U Bah Titos Chyne, uba dei u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ka 21 tarik u Ïaïong u la ïoh ka shithi na ka seng ki nongdie madan, kaba la tip kum ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, kaba la kynnoh ba u la pynkheiñ ïa ka court order da kaba u leit kyndang ïa ki nongdie madan. Hynrei na ka liang CEM u la pynshai ba u khlem leit kyndang ïa ki nongdie madan, hynrei ka jingleit jong ki ka long ban check ïa ka trading license khamtam ïa ki bar jylla, katkum ki aiñ ba ka District Council ka don. Bad ka jingkyndang ka dei ïa ki bar jylla ki bym don trading license kiba shu shong be-aiñ. Shuh shuh na ka liang u Bah Titos u la takraiñ tyngeh ïa kane ka seng ki nongdie madan, da kaba buh jingkylli ïano kane ka seng ka mut ban ïada, hato ïa ki bar jylla ne ïa ki Khasi. Ha. I ong ba nga pynkheiñ ïa ka court order ba ngi leit kyndang ïa kiba shong madan. Nga kwah ban pynshai hangne ïa kane ka seng da kaba burom. Na ka liang ka jong ngi ka council, ka jingleit jong ngi ngim ong ban leit kyndang ïa kiba shong madan. Ngim leit ban evict ïa kiba shong madan. Hynrei ngi leit evict ïa ki briew ki bym don license. La ki shong ha madan ne ki shong ha dukan. Ïa ka jingshong madan ka council kam don bor ban tuklar. Ka dei ka district administration. Ïa kata ngi sngewthuh. Te ka daw nga kwah ban pynshai ïa kine da kaba shai. La kane ka seng ka kwah ban ïada ïa ki briew kiba nabar ne ka kwah ban ïada ïa ki briew lajong. Nga kwah ban buh kata ka jingkylli. Balei ki ktah ïa ki lada ngi ka District Council ka pyndonkam ïa kane ka aiñ kaba ngi don ba ki bar jylla lada ki shong ha madan ne ki shong dukan kim lah ban khaïi khlem ka trading license te, kata kaba nga kren shai. Ki dei ban sngewthuh ïa kata. Nga kham leit ma ngi ban kyndang ïa ki nongshong madan kiba dei ki paradoh snam lajong. Hynrei ngi ong ba kiba shong madan, kiba dei ki bar jylla, ki bym don ïa trading license, kim lah ban khaïi hangne. Kata ka dei ka kamram kaba ngi leh. Te nga sngew ba kane ka jingthoh jong ki ka long on call, kam don nongrim, ba kam don jingïadei ei ruh bad kata ka court order kaba ki ïoh. Mo, ka court order kam ong te ïa shong katba mon, ïa leh be-aiñ katba mon. Kam ong te kumta. We have comply ïa kaei ka aiñ kaba ngi don.